Khublei ïa phi baroh. Na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ter ter. Shithi ba nyngkong, lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong. Kata kaba la long naduh myndang nyngkong, ïa kaba la ïohsngew, ïa kaba ngi la ïohi da la ki khmat, ïa kaba ngi la khmih shynna, bad ngi la ïohtwad da ki kti la jong, ka ktien ka jingim, kata ngi pynbna ha phi. Right? Nga la ong ïa phi ngi la sdang kawei ka series halor ka jingkordor jong ka ktien jong U Blei. Bad mynnin ngi la ïohsngew na ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ter ter. Mynta ka sngi ngi shim ka shithi ba nyngkong. Ïoannis u la thoh sa lai tylli ki shithi. Shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, bad peit hangne ruh u ong kumno, ka ktien ka jingim, katba kata ngi pynbna ïa phi. Te Ïoannis ha ka jinglong tymmen jong u u la thoh kane ka shithi. Bad ka mut, bad u ong kumno ïa ngi, kane ka la long naduh mynnyngkong, kitab Genesis, phi la kynmaw mynnin mo. Bad ngi la ïohsngew, ngi la ïohi da la ki khmat, ngi la khmih shynna, bad ngi la twad da ka kti la jong, ka ktien ka jingim. Ka mut na bynta jong ngi mynta, ngim long kiba don bok kum Ïoannis ban ïohi da ki khmat la jong, ban ïohsngew da ki shkor la jong, ban twad da ka kti la jong. Hynrei lada mynta ka sngi ngi kwah ban leh kum kine ki baroh khoit, hap leh aïu? Pule ïa ka ktien jong u. Mo, balei? Namar ha ka Gospel jong u u thoh kumne, Ïoannis 20, ka lynnong 20, dkhot 20 u ong kumne. U Jisu u la leh ha khmat ki synran la jong bun ruh kiwei pat ki kam phylla, ïa kaba ym shym la thoh ha kane ka kitab. Hynrei ïa kine ba la thoh ba phin dup ngeit ba u Jisu u long Messaïah, u Khun jong U Blei, bad da kaba ngeit phin ïoh ïa ka jingim ha ka kyrteng jong u. Te ka Gospel baroh, ka ktien U Blei baroh ka ai ïa ngi aïu? Jingim bymjukut. Kumno ngin ïoh? Lyngba ka jingngeit. Kumno ngin ïoh ka jingngeit? Da kaba pule, da kaba puson, bad da kaba im sngi ïa ka ktien jong U Blei. Ngi leh aïu? Ngi long kum Ïoannis, ngi ïohsngew da ki shkor la jong, ngi ïohi da ki khmat la jong, bad ngin twad da ka kti la jong, aïu? Ka ktien ka jingim, kata ngi pynbna ïa phi. Ïa kata ka jingim la pyni haba paw, ka dei shithi ba nyngkong Ïoannis mo, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 2. Ngi la paw, ngi la ïohi bad ngi la ai sakhi da kaba pynbna ïa phi shaphang ka jingim bymjukut, kaba la don da U Kpa bad ïa kaba la pyni paw ha ngi, ïa kata kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew. U ong biang kajuh mo, ngi pynbna ïa phi ba phin dup ïasyllok lang bad ngi. Kata ka jingïasyllok jong ngi ka long bad U Kpa lem bad U Khun jong u Jisu. Te kane ngin sa thoh ïa phi khnang ba ngin dup dap shon da ka jingkmen. Aïu ban wanrah jingkmen ha ka jingim jong ngi? Ym dei kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ym dei ka jinghikai jong ka pyrthei, jingnang jingstad phi don, phi la dep pule shane shatai, no problem. Hynrei aïu ban ai ngi jingkmen? Dei ka ktien jong U Blei. Te homework, phi kwah, ka Salm 119, lynnong ba nyngkong haduh 10. Bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.